Borok ki press ki media ki WM pui hedipor ne galiang yong Jpva kwa open tipet ba wa haga khat kandi tarik arpau wa arpau witrik yong new banai August do ke Jaintia photo and video fest ko man heni Jowai the 12 poi chagata festival kwa open tip ep igi kita ki Jpva to ki Jaintia photographers and videographers association yakni association das dangi ka heni Jowai house nam arjar armosan terjing temu yang kedik association to ya wanra ekjing teli haperdi ginong chondor QM hagni ka rilom Jaintia yang both east and west kawarwan to yo ekjing yarap dew langi hag ka talent ka sab jongki hagaling chondor but hagni competition kindon ro ki prize ki prepare kawen ekjing temu jong kani ka festival kalong ban promote ya tourism hagni ka than jongi lang ba kini kidar bat ki video bat kum jo ro kanlong ro kum ka awareness program ya ki breu ki ba shimbanta ha kane ka festival kawai ro ne jing thumu jong kane ka festival kalong ban ai 1p cha kane ka program ga yong the ne ka festival ga yong ko man ha ka ar ka khande ar phau witring khnang wa yo phi ye ka jing man toy ki wadi depan khrei ne mata yong phi te ledaman phi ki bru ki wom hagni ka interest yo chondor yo rin video le Jpva ne bhag stall bam le mg ki yo phi pe ki stall ki pair ya ka competition kwa open tip ba wa dara sngi ya ka last date yang ka competition cha ka khanru tarik manawa phra kamte giwon ki wa kwa uchimbanta ye uchimbanta hagani ka competition yang photo and video competition chak last date uman go hado khanru tarik banaw pra arjar arhunru